UMLA ka nongpo constituency ba Meral Bonds im henne ka step jong ka khatsan tarik urisau ulale chakathan umden nagbanta banle jurep ikibenta ki bla julor ka jingsha wan linshap ka eryong ka bahinnen ka janmid jong ka khatsau tarik urisau hakati ka jingjurep lalap babon ki ying bat kidukan kila shakta hakati ka jingwan linshap ka eryong bat khamtam law yi iru ya ka jingshakta ki babon ye ki jingthung jingtam kumukba bat ki we ki jai jingthung kabalawan ra ka jingdu nong ka bakraw ya ki nong rep jong ka thain umdan hakate ka jingjurep la ya poilang ru ki briu na ka umling si NRD block bat ki briu na ka tanad MEECL ki badai page ye ki benta boarding electric hakate ka thain nakaliang UMLA ula kular bo unai jingirap daga ba on pen poishwa ye ki jingdon kam bakarki kum katin bat ki we ki tiar ki badon kam hakmat nakabenta ki te ki longying ki bala shakta hakate ka jingwan lingshop ka eryong anh bà điểm ai tại thành từ khá nó phút có coi coi trên con đồ đi con kia